Omla bantip ya ka jingja ka batikna habayo bansakhi ya ka jingja itengkhu kali ka balaja ha ka shnong umling ribhoi district ha ka por nyo waje janmet ha ka ba artli ki kali he ka wei ka boss toris ka badon ya registration number ML not santi pralai praar bat ka trok ki ding ka badon ya registration number ML shipho e nyo ar khandai lai kilai tengkhu kat ba ka trok ki ding kadang khun na yuton klem da pet ya ki kali bawan na ka wei pat kaliang ha ka te ka por ka te ka boss ka bawan na shaphang gua hati lengba ka lenti ban kiu shesh nong ba shlong kalarat ya ka te ka trok ka ba khun klem pet ha ka por ba khun ban jam sha ka wei pat kaliang ha ka ne ka jingja ki nonglet jinglet ki basyong ha ka boss kila mansau katu kat ne ngut marmar ki bor pulit mar ya yo jingtip kila poi ha ka ne ka jaka pat le ya ka badon kam Kan thịt chúng nó không đây bằng thịt là terus là yang full. Kan thịt chúng nó không yang full.